Shubor nakaslem jong unongsan hima. Pa im nang tes im yong habakran shikilat pathai khobor udaong bagajingmi kajingkulmar mendagasngi ha office im ka himalang rin ha phlang dilon kadai nakilyang persha ba khwan bentoy kajingmi jong ka hima upa im ulapin ramjuru halor kani kajingja hakba kumbah nyongut ki pulit kila mensau bat uwi uriu pat ba na kajingsha kawang mau shu hakabedei bat kani nakalyang ki senglong kmi ka himalang rin sim ship ya penpau kajing khublei bat sngongu yu upa im nang tes im yong watla maki kim shimna yo benta ka dorbar pelun jong ka hima hendai kila long tang kum ginong pahara banumi ka huri hura haplau ka office im kila pun pauru ba kila sngohon ni kijing penshai usiem nang te sim yong ka ring dorbar hakba menshwa kim sngoth hendai menta kila shai kda ri kijing penshai jong u katbana kalyang uba wan lat lingdo langren habakren shekilat patai khobor udong ba kijing mi ka huri hura ka dei namal kijing le don bor jong usiem hakba shimla aila de ki khon ki hajar bakin kran bat panjing shai hakbe dei bat kajing kam ri kenti jong u ya ka khando jong ka hima Dua unsur bat syati bat ka dulu bat ka Bangladesh bat syati bat kaya kendu bat ka sedak jong ka Play yakani ka dei ka lalu nang pila bat ka penek tanti ini ki ahli ki jaka idon ha ka jing yakni ya ka jing omprai nadu pasnam khat khandai spak khandai to kajing itu kena abah kamjrong kalau suah yang pasnya tak kena kesat itu dari lama juga por dan nolak menyebut kita but suah yang pasnya tak kena kesat itu laju berniat ya kan ni kejaga hapo kajing aibor hapo ka ikhtiar jong ikur sir la aibor haki no kino balong sir rengkat bagi menteri jelendo bantennya ya kan ni kejaga hande kajing non try kalau jong ikur sir Denbre hadin ba kapur kawin na kursi mo kahimalang rin ka kursi muli kalay du jak no na du usang kat na spa prabusan kalawan tinong praya kursi yo po jong karoy kabalina po jong imay cuma hadin kasnang kat na spa na po kalami ke judor na usiem jong kahimalang rin lihat paking star simyo persyak ye bakani kacaka kadai ke jong kahima ulang mudui ndaka buka rumah habo district council ko shulo persyak ye mi etuni ndai ba mi modoi mi etuni ndai modoi usia persyak ye mi etuni ndabakani kamu ko rumah kalane pun sana kita hadu usna ajar kadoi ba ndalawan shinti ngam kumulong kumusiem yo ima masalah banten betak ya kan buka rumah kat kum kajing penayar bangila ai kopiru sya district administration ngila ai kopiru sya UCM ngila ai kopiru sya barok kirang ba snong jong kahima ni ong baik bakani ka dorbar mataksi kalong baik ka tang ban pensyai ya kat kum trikam te hadim bami kini ki pi ong pi ke ko pidon ban ong pada museum landa pila penlong ta ka dorbar ban pensyai ke pidon ban ong pada ka hadin kani ngan ong ayu haba kat ka bagi kadai bangi yangi bangkin pensyai ngila pensyai lut kat ka badai ka ba don kam ya kiba trang sisa ban tip ngila pensyai lut ti gibril ki bom pedang ya kajing pensyai ti ya kata ngi ong ayu ngila manong hatu na kita kilyang persa pada kila submit an gila dengan nuno kajing tho la ne ki representation sapi habai dei kani kajing persa jong ki yapi hadu menta ki klem pat submit mene ki wanra kum tu hapor bawai ka dorbar tengong ai ngan receive tang ba ki klem ai ki ong nying pak keren te nomor ba ka dorbar mene kalong bangin pensai ngim ndai bangin ai lat bang keren yenu kalong bai tang ban pensai na kaleng jonga ya kata ka representation ne kanu kajing tho ki klem ai nga ki chupni te amdan ye hatu pin bu biang ne pada ka dorbar sin bungani ka dorbar nang ba kinyo kita ki ba persa ro kinyo ban panjing sai na pi habai dei bat kini sak kono ya kata ngim melak ban ong bangin bu biang lengin numbu syuk kat chong kat kum ka jing don kam jong kapor jen rei lada kidon kanu ka jing kwa jing tip kila ban ada jing tho kila ban somi ni pedang suai kata kene ka jing pen klumar te katu ka jing kumar ka dei nakaliang ki bre ba persyak ya katu ka jing trekam ka jongi jen rei ki ba bon ki pat ki bawan ha kene ka robar mane dan kanu no jing persyak tangkat tu ka ningut ki bre hapok ka jing elam jong kini ki ba kham dan jing mot ban sim kebu ban kwan mentoy ya ki jing ban ki jing mi ki jing yo jong ka hima te ngapan ramjur ya katu ka jing lep kumar ka jong ki kadai tang ka jing lep de kadai tang ka jing lep kutlat nomor ba kat ka jing sya ka lenti jong ka an kat ka ba don kat ka ba ngila ai kalat yen rei hadu menta ki klem lek ka lenti jong ka an bat don kanu ka jing mudui lan ne ka jing
komplain hakeno ke bor jong ka an lah district council lah ni high court persya ka ni ka jingwan city ka jonga ka di jingwan persya ka jing lebi ka di betang ka ni ka dorbar ya ka tu kam don jingmut ye ka di tang ka jing lebi ka long tang ka kam khlung khna kini ka dorbar ka mentak ski ku mangi lapha ka jing permenayar apa ka hima brokowei ba hadin ba kalami ka jing lek persya joki iba don benta mene kam tu hi ba pen kelumar king i ha tu por ba lek persya apa district council bagi lek ban khandra ki lek ban berngam ban penpat ya ka giat jong ka district council bat kila keno ya kata ka kam ya ka jing penyat jongai ka hima ba kalong ka ba ka jing kam rikenti bat kata ka management board te halor ka tu ngi penlong ngi rai ban penlong ka dorbar ba ngimdei ba nakalian jongi nginom lek sa district council ban kura kam tu ndai ngi lek ngin penlong ya ka dorbar hang ban pensya ya ka kata ka jing keno mung sutu jongki ni khot ya ka dorbar menne mentak singi kalong betang mengin pensai ya kitu jing keno persya baro ja hakani kasni na kalian jongi kom ki long kami jong ka himalang rin hakani kasni kanungi dap da kajing so komen ke krau ba nilayo asngau ya ka jing pensai ka jong pa em nang te na kabanta ki babun ki kam tam kum hakabayadai bat ka management bun ya ka babaro sikata nila snutho bakla lingbada kajing yalam kajing pensai jong ki weipat ki brio kumta ngi ladon kajing snutho bakla hanrei hakani kasnipan ni layo ya kajing pensai ke bapura na upayem nang tei bat ni das ngawun ya kata kajing pensai kajong bat kumangitip bat nilalap ba haki por ki balale men ba udalong siem ngilap ba jule kanu ka ba kakam tang marwei hanrei u pentip lani u pensai lingba ki ba shwa banle kanu kakam ye hanrei hakani kasnipat kalong ka basusi na kabanta jongi kom ki paralong kami po ka himalang ren hoat ngilong tang kita ki volunteer hakani kasni ban volunteer na kabanta kani ka dorbar ya ka ba upay nang tay ilakhat hakani kasni tien rei hoat ngim shamla rung ya ka ban syong dorbar hapo ka dorbar handrei ni volunteer